Kublai yapi iwe mentang serang sakui ga series Syapang ke Bible. Mentang kajing yatu kelung Syapang ke Bible kum kajing lamprang. Yau Kristan ke Bible kalong ke Yang iki Kristan ke Bible kalong ke ketin ublay. Ublay legit ya kowe kapor. Men hajar hadu lai hajar snem. Bat kowe kejat menriu. Kiju lambat ki dustur ki riti pat ki kom im jangki pan pen pawe lati ki Hebrew kelas ngeu pa ublay uyai don hapdeng jangki pa uyai don ketilang ha ke jingjia ka history jong pait la jong ka thama pat ke jing sup ha ke jing kha pat ke jing yap ha ke jing job pat ke jing sharam da ke jing alam jong gumen sem ki ju kila tho ya kini ki jing sem ban bu jing ken mau ya kamati jong blay ha ka perthei ka ne ke jing tho ka day ka Bible mangi ki Kristan ni nyau ya la de kum ki nong hiar pateng jong pai balaje jong blay kum ki Hebrew men dai ngiru ni wa ya ka jing thu jong ka jing im nang no na ka Bible ha ka jing tho ni syam yau blay ha ka jing tho ni syam ya ka mon jong ublay ukren hani lengba ka Bible kaktin Bible kawan na ka plural Biblia jong kaktin Greek Biblion kabamut Godred kumta ha ka Greek kaktin Bible kamut ki Godred kane kalong kapatay namarba ka Bible kamlong tang kawai ka kot hande ka jinglum lang ya ki nyau phulai tili ki Godred sau phul nreu tili ki la tho man shua ka jingwan ukris pat ar phunyo tili hadin ukris Henry ki dong tho Latin ki la sim ya kane ka tin Greek Biblia bat ki la penlong ya ka kreteng singular Biblia tang kawai ka kitab de nakalatin bangi layo ya kerteng pareng the Bible bat ka kerteng khasi ka Bible ka kitab pakodotan ka kitab jong ki kitab ka kitab kinong tho Bible bon sin ngim tip tikna ya kinong tho jong ki kitab Bible ya ka poru hakabala tho ya ki om da tip tikna Henry nitip bala tho yaki hapdeng si hajar snem shua ukris bat si spa snem hadin ukris bun ki kot kim don tang uwei unong tho Henry lalum lang yaki da bun ki nong tho na ki bun ki jing yathu pateng ndala tho penkut lai kerteng yaki ha uwei uri khmadu ne uriu slur joki kum Moses Joshua, Samuel, pat kiwe. Mari siteng ya ka kitab kisam la tho dau David, ya kiwe pat kisam la tho da ki kuno Kora, dau Asa, dau Solomon. Ya ki kitab Isaiah bat Jeremiah, la tho sibenta da kinong ya tulupahi, ya ka basa la tho pendep da kinong bud, ki balari kendong, ya ki jinghikai bahiar pateng jungki. Haka jutang wat mairu ya gospel kat kum uyanes la tho la kum no da arngut ki sendran jong ki bala lumlang ya ka jingalap jong kumta ka Bible kamdei ka kam bale tang uwei ubril hendrei ka jinga trelang hapo karempe Israel kala tho bat ri pensa ya ka jutang barim karempe Kristan kata kamut kabalang kala tho kala lumlang kala rikendong pat kala ai pateng hangi ya ka jutang ka batmai kiktin jong ka Bible ya ka jutang batmai barok ka we la tho hakaktin Greek ya ka jutang barim hakaktin Hebrew lai no katok ane kitab kum kitab yang Judith Tobit Baningkong Badbaar Makabi
jing Start, Sirak, Baruk, Daniel khat lai bat khat sa ya kibala tho ne kibala wan poi sengi tang ka Greek kato kane kilanong u Jeremia, Ezra bat Daniel la tho ha ka tin Aramaik nang tai pai se kilanong bat kidikot ha ka Bible ya ki kitab jong ka Bible la penbenta ha kilanong da u Stefan Langton ha kisnem siajar arspa arpupra une udai unong hikai school ba ha Paris bat hadin u lalong u Archbishop jong ka Canterbury kai jing penbenta ha kidikot la le da u Santes Pagnini opi ne de lengdok soblei na ka bantang jutang barim ha kasnem katsan spa arpupra pada Robert 18 unong Sean Kot Paris na ka bantang jutang ko thamai ha kasnem katsan spa San Pusan ya ka Bible la Sean kong da u Johann Gutenberg ha Mainz ri Germany ha kasnem katsau spa San Po palat si spa sin la Sean ya ka Bible shuai kasnem siajar san spa bun kikot bun kirkom tho ka Bible kalong ka thiat kot ka library jong bun kikot bala sulang ha ka wei ka kitab isat penbenta ya kane ka library ha ki lai benta ka badikong ki kitab history baar ki kitab jingsta bat lai ki kitab jingatu lupa henrei ha ka jing sisya ngimdon tang lai teli ki ja jing tho ha ka Bible ha ka ju ka kitab ngilapan sem bala khlelang kirkom tho harukom kum ka history ka jing itu pau ki Parsi ki khana ring jingmut ki jingkren blay ka poetry ka midrash ke kata ka midrash ya ka midrash la ban khot khana nyam ka dei ka jing tu biang ne ka jing batai kenjan nyam ya ka jing dia history khnang ban penwan dur ya ka jing hikai blay kinang tho Bible ki penan kam bun sin ya ka midrash henrei klem dayatu yangi kane barok ka penlong pa bun ba ki briu ki sngau tu bakla ya ka jingmut jong ka Bible kita perkhat ba ka midrash kalong ka history kalong ka Parsi kalong ka jing yatu lupa nakan ni kada ka syai kada padon kam jing yalam don kam jing batai kumbai nila persyang ban le habatho ya ka Bible khasi da ki jing lam prang ki footnote ki senrop lang unong pule ule bha lada uduria penya ya ki sapang ki arteli ki jutang ya ki kitab ka Bible tikum ka history jong ke jing pen im la pen benta ha ki ar benta ka jutang barim ka balong shwa ukris pa ka jutang batmai ka bala sedang da ukris ya ka jutang barim ha pedang ublei bat ubril laya tek ningkong bat u Abraham ka bang la bat siam kitab Genesis long khat san tu khat khat pra nang ta bat u Moses Exodus aku sau khot pra menba ublei ula ai ya ka an ula khot ya la de ublei jong ki Israel ula penlong ya ki Israel upa jong u ya ka ne ke jutang lapan skam da ka snam jong ki mrat balaknya ya ka jutang ba thamai lapan skam da ka snam jong Chris balaknya Hebrew long khandai khot khat san terter kabala siuspa yo breu nakapop bat nakajing yaw dakane ke jing pen yasuk breu ula kalabian ukun jong ublei pat ukpa jong ke kitab jong ke jutang barim ki yathu sapang ka pop baningkong ki yathu sapang ke jing kular bat ke jing pen kre ya ke jing wan unong pen im ke kitab jong ke jutang batmai pa ki pen bena ya ke kubor ba bha bala pendep ya ke jingkular kata unong pen im ulala wan pan sedang ya ke juk jong ke jingai ba ke jing pen im
Niyo ya kaktin jutang na ka Greek. Haka jing sisa. Kaktin Greek daya teke kadon ara jimut jutang ba testament. Kata kamut ka will ne ka dulir nok pateng po breu uthok shuaban ya. Haka ne ka Bible ni puron kam ya kaktin jutang ka ba kamkit jimut ban ya kaktin testament. Unong tho jong ka siti syaki Hebrew laling pet agar nong ko ba kendai khat sau do arpau uya le kai ktin bat kine ki arjimut uong ba ukris kum uksiang jong kejutang kata kamut kum unong tho ya ka will ula dei ban yap khnang ba ka will kata kamut kejutang kanduk terikam kaktin ublei ka Bible kum kaktin ublei Bible kaktin ublei balai ikot ya ka Bible kaktin ublei namar ublei ulong da sisya unong tho jong kini ki kitab de ublei ubala persa bensim ya ki breu ban tho ublei ubala ptha ya ka ei ban tho bat kumno ban tho ublei ubala yada ya ki dong tho na ki jing bakla kumba ong Paulus apostol kajing tho baro kalong kebala persa mensim da ublei pat kalong keba mentoi ban hikai ban sneng ban krau ban penbet penbha pat ban pensan haka hok kasot mai siam ka siti sya Timotheus ka siti baal nong keba light khot khandril lane kuma ong Petrus om jupen mi jinga tu lupa da kamon jong breu habaki breu ki kren ka teng ublei dei umen sim ba khoi ubala persat yaki siti baal Petrus nong iwei khot arpuwei kaktin ubreu Henry kaktin ublei kamut ka Bible kalong ru kaktin ubreu ublei upan kam yakinong tho kumba kilong lambat kerkom tho bat kerkom perkhat jengki lambat kajing star ne kajing bom tip jengki lada kaktin Hebrew jong Jeremia ne ka Greek jong kajing penpau kalong ka baduna de kajing duna jong unong tho om ka jong ublei kiru hendai kitharai ba ka perthei kalong ka pamadan bala ban pensange ya kasni kumangisiam ha kitab Joshua long isplod khat khat a pakasui beneng kalong kum ka tunum ba pe thliu sla bat kila tho kat kum ka jingtip ha kitu kipor ukresru ula kren bat ula perkhat kum kibreu jong kata kapor bale namar kane baro kamkta ega kubor basisha jong ublei syapang ka kubor jong ublei omla bandon jing pakala ka Bible kalong nadong sadong ka kot niam hangi haka ni sem ka jing hikai jong ublei syapang yalade kum onong thau pat syapang jongi kum ki jing thau syapang ka jing mane blei basisha syapang ka jing bha pat ka jing sniu syapang ka jing pensitom bat ka bainong syapang ka jing siuspa bat ka jing penim syapang kini ki bakta ya ka jing yai pat ka kom im hop ublei umla banyalam bakla yangi dei hakane ka jing mut ba ka Bible kam don jing bakla satya tangba don kam ban ken mau ba om siam la tho khnang ya ka Bible kum ka kitab science ne history ne astronomy ne kum ka nuksa kar kom tho kot ka babha tangta sakwe ki jingkli mano barai kino ki kot ki bela persat mense ka jubab ya ka ne ki jingkli kalong ka bakong santam ngidon kam ka jubab ka batikna bha nama ka kta ya ka jing penim pat ka jing im pom jukut ka jongi hato ka jing sngau junga simet kala banyathu yanga
kino kikot bala persat mensim dau blei ngam tharai namar halak jing sngau ngakam sngau syok jingmut ya kakot Pilgrim's Progress bala tho da ujon bunyan ne kejing pertu buat ya ukris bala tho da Thomas A Kempis banyak kitab Ezra ne ka kitab jingkhen henrei kini kilong kibela persat mensim ya kita haneng teli hatungan pidiang ya kejing jong kino kirusta kum Jerome Bokhui lane Martin Luther ne kakenhun kistat theology kini kilong baro kibriu kibala ban bakla bat kibala bakla hiru ngawat ya kerkom nongrim kapom la ban bakla ngasyam berentang wei breu tentang kawai kakenhun hakiba ukris lapen khamti ya kabor raikut ya kikam ya kaba pirai khandau la rai pen skam habnengru Matius khandriu kanya du khat khandai kane kalong kanong rim kapas skam hake jinget Katolik ya kakanon jong ke Bible larai nadong syadong dakajing hikai pateng jong kepalang tang maka maruai kala yok kabor kum kanong sumar ya kajing pen pau blei manrai kino kilong kijing tho bakhui ka kakanon pat kakanon kade kalis jokikot ya kibaka balang kala priang ku bala persat mensim kade kalis jong ki kitab Bible kabalang kala rai ya kakanon Bible hakador bar balang kebah hipo haus nem laispak kenai pulai para kartis haus nem laispak kenai punyo nang tada upop innocent banikong saus paksan pat kam hadin hakidor bar Florence kat saus pak sapuai pat tren kat san spa sapun riu kanon Hebrew bat kanon Greek jong jutang beri ngilayu kumno kebalang kelarai kanon borok kue siapang ki kitab jong jutang watmai don jing nama kabalang hi kala tho yaki nang no pat kabalang kala yo pat kumno kala jit ya ki kitab kajutang berim hakapor Yesus Kris kedon teli ki kanon pat teli ki Bible kawai ka jong ki Ju ki bah Palestine pat kawai pat ka jong ki Ju ki bah Alexandria hari Egypt ki Ju ki bah syong Palestine kila penrung hakakanon jong ki tang ya ki kitab bala tho hakaktin Hebrew bat kila kentat ya ki bah hakaktin Greek Henry kibun hajar kiju kibasong Alexandria bat kibakren kaktin Greek kila penuan ya ka Bible Hebrew syaka Greek badai hakisnam laispa shwa ukris kumta kiju bat kijentil ha Egypt kilala banya pule ya kijing tho kaktin baki sngautu ya kane kijing pen kela badon nam lakot Septuagint kabam nyau phau Septuagint kamut nyau phau namar laong hanaba lapan kela yaka daki nyau phau ngut kibriu nalor kabapen kela yaki kitab Hebrew kiju Alexandria kila tho sa kiwei pat ki kitab kaktin Greek kum kajing star Solomon ki kitab Makabi bat kiwei kiju jong kajing sapret barubat kiriuniam hakum ranru kila nyau yakini ki kitab kum kaktin ublei tik kum ki kitab jong ka Bible Hebrew ki apostol ki nong tho ya kejutang batmai wadu Paulus ru ubalalong uju wadu Parisi ba perking bat ubalayo jing hikai hapo u Gamaliel ha Jerusalem bat ka balang badang sedang kila peran ya kane ka Bible Septuagint hakajing alap jongki haka perthai Greek
bat Roman. Kabalang haba kalarai ya lakakanon. Kalapediang lajan barok ka Bible Greek. Kata kamut ya ki kitab barok ki badon ka Bible Hebrew. Bat sah nyauteli balatho ne bawan poi sangi hakaktien Greek. Kini nyauteli kidei. Kitab Judith, Tobit, Peningkong Baal, Jong Makabi, ke kitab Jingsta, ke kitab Usira, ke kitab Ubaruk, katok ane kilenong Greek jong ke kitab ke Esther, kalenong lai kat aku sau kanai peu, bat kalenong kat lai kat sau jong ke kitab Daniel. Yakini ki kod Greek lakot ki kitab Deuteronomikan, ki Protestan ki kod yaki ki Apokrifa. Kumta katba kabalang kabud ya ka kanon Alexandria. Ki Protestan haba kilaya klat na kabalang hakaspa senem ke bakat driu. Kila kentai dru ya ka kanon jangka. Bat kila let pai sya ka kanon Hebrew. Dikini kide ki lamprang kibaya day ya ka Bible barok kawe jutang barim bat jutang batamai. Tingangit kene kayarap kene kajing yatu kelum siapang ka Bible bat kumnora tho yaka kumnora jit iki kitab. Bat ladapi singotenat yakini tenang like subscribe bat nang ya sam sekiweru pa kindup yo jingmentoi. Tu blay kerku yang iwe pe iwe. Amen.